Parolog bait hagani ka por ngawan sipi ban ai hagani ka kubor Good Friday hagani ka sngi ringkat ka jing duai bangin nang yo ya ka bor ka batmai bangin nang im bat bangin nang ya seprang haga jing im ka jongi bat bangin nang la bani kun bani ksaj haga jing im ka ba man na ka sngi kat bangin nang ring bat nginang penhiar mensim hagani ka perthai bat shwa bangin ya chakmat nga shukwa ban puli sidakhat hagani ka por na ka gospel kat kumu yonis ka lenong ka bakhat wei ka khot ka ba sanpho ki kintin ki ba ong kumni ka long ka ba mentoy ba wei u briu un yap na ka benta ki pajba shisha arajar snem min shwa haga ba kum kani ka por u Jesus Christ u bolong u nong penim jongani ka perthai ula yap halor ka Diengphna naga benta ki khon benriu hasatlak kani ka perthai ula yap naga benta jonga bat jongpi kaladan ka wei ka jingi thu khana bahaga snem khat khandai spa sanpu ar u Reverend John Moore u badai u pastor jongga Balang Baptist hakawei ka kat leng duriau kabadan ha Glasgow ha Scotland uni u pastor ulalej ban jungo yo wei u samla u babla hagata ka kat leng duriau hagata ka snong ulalej ban jungo yo ni u samla u badan ha pedeng ka jingsitom ka bajur bau tiak pang ha hospital baru niu pastor bau syong hasenda jong ka jing tiak pang jong niu samla ulayo ban ya selok badu bada ka por ka bolai selok ula peni u ya ka kot lingkedop ka bala tho syapang ka jing yai lenti ka jong pilgrim bad ula peni ru ya ka dur ka jong tau pilgrim bau kit ya ka jingkit ka bakhia ha ka met ka jong bad ukit ya ka tat hadu bau nalej ban IT ya ka ta ka jingkit ka bakhia hau nong pen emu jong u Jesus Christ bad ha ka ta ka jingi selok uni u pastor ula ong yu tau samla baga ei ka bau ni unong yai pilgrim ukit kadai ka ba mangi ki briu ngi kit ye ki jinge ye ki jingpang ye ki jing sitom ye ki jing jinjar ga jingim ga jongi ga ba man ga sing bar ulai thu shapang yeladiru ba kumnu kit ye ki jinge ha ga jingim tat hadu bau lej ban IT ye ki ta ki jinge ga jungu ha ga Diengphna ka ba don ha Kalbari baru pastor ula keli atau samla ko samla hatu mapiru pikit ye ki jinge ha ga jingim ga jongpi tau pastor o tau samla ula kongo ga kli wong ho oi pastor ngaru nga kit ye ki jinge ha ga jingim ga jong bat ha ga ta ga jinge selok u Reverend John Moore ula yo lat ban ya lam lenti bat ban kedo yo ni samla sya ka Diengphna ka badon ha Kalbari ndai ga ba khamsu tanat susu kolong bau Reverend John Moore hadin ke jinge selok ka ba jeliu bau nu samla ula thau ya ka wei ka jingruai ka ba paunam ka jong ka ba kerteng burdens are lifted at Kalbari ya ki jinge baro la weng haga Diengphna halo lum Kalbari hagini ki khendiat sngi ngala yo lat bani kren but way na ki parlok ki bajan ki jonga i Reverend Moody Alan Wood Linkoy but hakata ga jinge kren ngila ikan mau syapang ki por ki bala lej no men bangi nang don ha school ha sinat English school but ila pen kan mau yanga bakat nu ka mensim ka jongi ka kende ka kyu but ka donot ka umlin hagapor ba i Miss Eileen Pariat i nongtem piano jong ka school ka jong i ka sinat English school i tem ya ka jingwai burdens
are lifted at Kalbari. Haman bangin long ya ka jingduai step haswa bangin rung seki kamera kelas ki jongi. Ngikan mau i ya ka tu ka jingruai. Bat kene ka jingruai ka deiru ka ba ngapusan kerpang hagane ka Good Friday jong kene ka senam arajar arpuar. Hoi ka Jingeh ka jong Reverend John Moore bat uni usamla kadai ka Jingeh ka ba marmet ka ba markmat ka jongki. Hendrai ki paralog ba i ka Diengphna halo lom Kalbari. Kamdei tang nagabanta uwei ubriu simet lani nagabanta ka wei ka briu simet. Ka jing sa sitom bat ka jing yap ka jong Jesus Christ halo ka Diengphna halo lom Kalbari. Kamdei tang nagabanta uwei lani ka wei ka briu. Hendrai u Jisu la sa sitom bat ula yap halo ka Diengphna nagabanta ka imlang ka salang, nagamanta ki nong song snong, nagamanta ki kon benriu, has setlak ka Pyrtuh. Ka jingyap, ka jong Jesus Christ, halo lom Kalbari, kamkut, tang haki kenro, tang haki sau kenro, jong ka wei ka long yeng. Kamkut tang haga jingim ka jong wei briu, ni ka wei ka briu. Hendrai, ka jingya lenti ka jong Jesus Christ hagani ka Pyrtuh. Nado bau sedang ban yalap ya ka kubor ka babha. Hadu bau unda poi ban ba ya ka Diengphna hau lom Kalbari. Lenter lenti ukit uba ya ka Jingeh jong ki riu kan thei. Ukit uba ya ka jing linyar jong ki khon swet ki khon rangli. Ukit uba ya ka jing ut ya ka jing yam jong ki baduk ki batngan. Ukit uba ya ka jing ling a ya ka jing pisa ya ka jing khuslai jong ki bapang ki basitom. Ukit uba ya ka jingkit ka jonga ka jongpi ya ka jingkit jong ka imlang ka salang ka jonga ka jongpi. Abangi puli ya ki sautli ki gospel na ka ktien ka jong blay na ka Bible. Kini ki yathu kana yangi. Siapang ki kamba ki ba kraw ki bau Jisu la le men bau dang dan na ka Pyrtuh. Bat kini ki kamba ki syat palang ya ka jinglong ya ka jingman jong ka imlang ka salang ha ka tu ka juk ka bau Jisu im. U Jisu upen khot ye ki ba pangyang tho ni. Upen kia, upen ya ki ba pangyap siliang ki ba deko, upen pet ya ki kmat jong ki mamatla. Bat kini ki kamba ki jong Jisu, ki yathu yangi ba hagapor ka jong Jisu ki ba bun ba ki briu. Kimla ban yo ya ka koit ka kia bat ka sumar pang ka ba biang na ka benta jong ki. Haki gospel la yathu ru yangi. Bau Jisu ubasa ye ki san hajar ngut ki briu ki batngan ki briu ki baduk ki bakerdu ki bamdan watang ka bam bakin bam chisin chisngi haga jingim ka jongki. Bau Jisu le ye ka kamba na ka benta jongki. Bat ka ba kham sotanat kalong baki kamba ki bau Jisu le ki mi na ka mensim jong ka jing sngolam bat ka jing tiplam. Jisu yang banyada nagabanta katu ka nong Samaria kabalajan sya lentem mau haki rangba jiu. Mangide bantip ya kani ka jingsi sabu Jisu im hagapor haka imlang ka salang haga baki briu ki kenpo ba ya ki kenthei. Bat ya kata ngimpla wat hagani ka spasnem ka ba arpuweru ka imlang ka salang kadang kenpo yaki kentai. Hendrai ka khubor Good Friday ka pinkan mau yangi baga don ka jingkermen hau Jesus Christ. Ka don ka jingkermen ha ka Diengphna halo lom Kalbari.
But haga Diengphna ha lo lom Kalbari la weng lut ye ki jingkit ki ba khia ki jong haga jingim ga jong. U Jesus Christ u balayap halo ga Diengphna ha Kalbari. U shem ba u ngej ba ka kam ka ba kongsan ba un le aga jingim ga jong u. Ka long ban pen tengen ye ki brio. Ban weng ye ki Jingeh ki jongki. Ka kam ka ba kongsan ka ba udai ban le aga jingim ka jong u. Ka long ban ai pat haki ye ka jingim ka ba tmai. Ban ai bor biang ye ki ba kila ban im hapdeng ka jing sha nyoben hapdeng ka jing sha kentat hapdeng ki jing pang bat ki jing sitong. U Jisu dan por ban ye len temau. U Jisu dan por ban penrem yano. Hendrai kata kamut. Bau Jisu pediang ye ki kam runar bat ye ki kam baman em. Bat kawai kat nuksa ka ba kraw. Ka ba ngila ban ai. Ha ka ba idei ba kata kalong. Bau Jisu haswa bau nej ban bam ja bat usak hayas. Ula keli ya usak hayas. Ula hukum ya usak hayas. Wang kos sakayas. Lada dan kanu ba mela simtam na ka kajna ba me krong na kibrio. Ka ba mut lada mela bamsak. Kelet pen pai shwa ya kata. Kelet pen kuat shwa ya kata. Bat ngin saya bam jamit. Ringkat bat me. Bat ngan pen kuat. Daki kentien ki jong Jisui. Bau ong. Tuan pi hanga baro ki ba taj bat ki ba kia ka jingkit. Dengan penjam ye pi. Kumtagi paralog. Burdens are lifted at Kalbari. Ye ki Jingeh, ye ki jingkit ki ba kia ki jonga ki jong pi. La weng haga Diengphna halo lum Kalbari. Amen.